Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kinong hikai na ki school bat college bapher ka sor Jowai kilawan yeshim bentaha ka Jinghikai bakarpang ne ka workshop bashisngi Halor ka phang karukom hikai ka Ktien Khasi ha ki jaka puli ya ka ne ka workshop la Pynlong da ka Khasi department jong ka Thomas Jones Synod College Jowai ha hall ka Thomas Jones Synod College ha ka arpho tarek uniu banai ka jing thmu jong ka Jinghikai ka long ban kentie ka rukom tho rukom kran rukom kenno jong ki khna ba samlo pulie pat ka jaw ka jing Pynlong ka Jinghikai ka long bakino hikai ki lab ka jing duna ha kinong pulie ki rio shampang ki long ka professor Dr. Antoinette Karmal ki Northeastern Hills University ka kong balari shisha nong kanri assistant professor Shillong College naman kani kaya rap iki khna ba kin kren bed barenti bakin kinno shai yigi kentin gila roban pen shai bha ya ka jingman tinting isu batai bita mangi tinting tip pat lai na kamno ka language ki kina kitibet kren ne komno ne ki nam ya man kinno ben ne ki nam ya organize pin bedenting ya ta ka jingkren ke jongki martin ting isu lap de bor baki kena ki kren ko ki kren ya ye lene ki kren ko ba ki kren ki tin tanap ki jongki ya ni regional language ki tin shino ki jongki kim kren ne ke standard language ne ke tin padang ka ngi beron kam ka thok ko puli te kamot da ka bangi personal bakin ya kren bakin ya ai kam yaki bakin ya kren ko ki group discussion kamot ha ta ka ju ko ko ni la ko bangi evaluate ko bangi tin ni pesang to re ki adu kan no ki small tho ek ti te da ka bangi ai ki ko ki jai kam te kamot ko bikin ki kentien iran kam banjai penan kam bania pen kemal ki kena baki rukin penan kam ki kentien kentien lam ka jaka jong governor ka kentien shong kono ka jaka jong speaker ka kentien riam bha ka jaka lestai bakum ta ter ko tini ki kentien ki bangi ya dan kam bagi dan kam pledge mo ten lai ka jingla jong noi kai ban smooth ho ya ki tien tanap ko te ya kan yaram shibun ban hikai ya ka Ktien Khasi bawan berperan kami ya ki jaka puri bakat long shibenta ban penrius pa ya la ka jong ka Ktien marting teng ini bahang literature bagi kai literature dan ini kinam tho ki penrong ni Ktien sana lare ni pe ni ka khana shukam kam kalber yani ki bon ki Ktien kana jokan ni Ktien shala ki bon ko penrong ang to dan yang ni pe ni ka kot ka ten rai ka sa ko jong ti lalu ki bon lagi ni Ktien kana ki bon tho peran kam ang to lare ni ki noi kai ki bagian nam ke thik teng Ktien tenap la jong ngim pelan ngim persang bantang ini we pikirna te ko question jige ini ko ginai kai bat so komot yu gitu ki kinti te ko gadan kam ngine persang ru ka bala ngine lom ngine wan ini Ktien tenap pikir ya shubu komenta ko tumpo yo tumpo dan la jong Ktien tenap ki bakiran kam dan ki brong pathai dan brong pathi dan brong lakor te la ngim te ki Ktien tenap jong ki kamot inu ket ke ga jong jong lakor te ko question jige ini begini kai ki kina te ko manginan kam ba bagin dan ke jingtip dari ya bagam gin namlon ibar titna dari dan kam ban dan ye ke jingtip ye ke digi Ktien tenap European ye kan ni la hai nuksa da bagi ni di peran kam bagi syllabus ki jong shu manta ko ma ka translation nile ka translation yamla am shule bitik ka yu to ka ye kan ka Ktien thumu ye kan target language ye kan text bagi Khasi iram tam lang ban pet lang ka dulur tenrai nak ingin bisa mereka, ya itu kok kan kelaktian dan juga translation. Jadi syukur kita mereka kita ni jadi. Tiga orang tinggal ni hak dan kamu dapat semua, ya ketika ini kayak kebadan aku kan dulu tenang. Tiga orang lagi dan kecintip jom kita iwe pergi Ktien, kamu kakam sok dan kakam yang nak syukur ini dengan lapan ikai kampai kena. Jadi kata ketika kebadan kamu, nampak mereka grammar jadi iwe pergi Ktien nongwe. Tentang ya ketika begile mentah dan ke paper 3 jadi ini ba di orang abang impact jadi ke formal aspects of language ni jadi ke makin hang tu lawata itu ba kidan kini monosyllabic language kidan kini agglutinative language kidan kini functional language teko mengiran kamu pendal bat semua tu ya ka grammar joki we pati jadi kenapa begini ban hikai thampa kamu you agglutinative language ki Ktien ki ba kumno ki ba adopt ketika agglutinative language common new functional language ki Ktien yu ki ba penan kam ye ketika functional language kum tat
develop haki 1980s kamut kumno ngin pin approach kata kadai kaban kong kadai ban you itu lagi ya ka personal worth kamut ya ka dor jongi nong puli kamdai katu ka direct approach kamdai katu ka grammatical approach kamdai ka historical approach kabaki kren ya ki timeline kabaki kren ya ki events hendai ka dia kadai ka approach ka humanistic approach from the point of view of the individual kata kamu ni recognize ya ka worth the worth kador jongki nongpuli centrality of human values ni emphasize on the values Karol jong no hikai hakadi humanistic approach kalong tang ban evaluate lani ban pensyong dor kumno kata ka humanistic approach kadon ka don ban le hakadi ka traditional approach ka classroom kalong jar long ta kalong jar Hendrai hakadi ka humanistic approach ka classroom kalong busy kalong noisy nak ho noi kai le ban control kita ki ka jinglong noisy nama ba kam dai ta kata ka class ba hikai ndai ki dan ki bai ru ki classroom ki ba dan adjacent to that classroom di kalong noisy nama balai ki jingkli ki wa shu ya jing tip pi ai duk sai ki ai parwa dia sobha ban yet shu ban wa ya ke ai kita humanistic approach kabalang student centered kamdai ka teacher centered approach kum kinang hikai ni dai ban kenma ba ya khatham ha ka wai ka educational institutions kidan la ka jong ka thang kamad ha ka curriculum development Gidan lah kejong katang. Kata kamu berpoi syakata katang. Gidan kam ban ahi teki homework traditional. Ban theo kamu ban measure lani assess ya ka achievement ya ka jing katno haduk katno ki kena kila la.